mynta kari Iran kadang don hapdeng ke jingïakynad kabacur Middle East hapdeng ke Iran Israel bat ke United States of America ka jingïakynad kelas sdang ha ka aropratari kurumpang arpo arpondriu haba ke United States bat ke Israel kila belong ya ke jingther Peit ba da ke limsuin thymmai bat ke misail shah ki jaka shipai bat ki jaka nuklear ha Iran ki jingther gila ktah ya ki nong ba kum ka Tehran ka Isfahan bat ka kom hadien kane ke Iran kalau jebab dak ba pelaj misail bat drone shah ke Israel bat ru shah ki tem shipai jong ke United States ha kiri kum ka Iraq Kuwait Qatar bat ka Bahrain ka jingïakynad kelas sdang ban por shah ki wei bat ki bynta jong ke Middle East ka kinhun Hezbollah hal Lebanon ru kala rung ban kershan ya ke Iran ban yakon Persia ya ke Israel ha ke juk khubor ke US Navy kala pembina ba ke submarine jong ka kala penjulor ya ke ling thymmai jong ke Iran ka bakerteng ke Iris dena hajan ke Dureu Sri Lanka kat kum ki ïathuh khubor palat shihajar ngut ki Peit ba nongshong shnong jong ke Iran kala duai ya ke jingim namar ki jingther bom bat ki jingïakynad shibon ki Peit ba kila hap ban mino na ka nong ba kum ka Tehran namar ke jingseir ka ne ke jingïakynad kala ktah ru ya ka perthai barok ko wai ke jingkapnya ha ka State of Hormuz ka ktah ya ke jingjia jong ki ling ki umphneng ki pelong ya ka dor ko umphneng ha ka perthai barok ko wai ban kiu kiri bapher mynta kidang persyang ban pemikno ialah ki nongshong shnong nagi Middle East namar ke jing sngewthuh halor ke jingïakynad kan ne ke jingïakynad kadang yayu bteng bat ke perthai kadang peitngor bat ya ki jingjia di badang wan hadien Balei Peit ba like but subscribe ya kini news